Paralok, ha kaba nyngkong, ngi pynpaw sha ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat ha kaba kum kane ka por u la pynïashem ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te aïu shu ngin ong, ngi ngeit ba iwei pa iwei na pdeng jong phi ha kine ki sngi ngi la ïohi sha ïa kita ki jinglap kiba khlah, ki jingjia kiba shyrkhei, bad ki jingjia kiba ngim lah ban mutdur, ba ki Khasi jong ngi lane khamtam ki hep kiba rit kiba long kum ki para jong ngi ki mad ki jingeh kiba laiphew jait kiba laiphew rukom. Kane kawei ka jingjia lane kane kawei ka jinglap ka jong ngi ruh ka la pynpyrkhat bad ka la kim nang shuh ban ong kumno kumno ruh. Hynrei ngi kyrpad ïa kiba long kum ki hynmen ki para ki jong ngi kiba shong ba sah shathie shathaiñ, hadien ba phi la dep ban peit lane hadien ba phi la dep ban bishar ïa kane ka video, te sa pyrkhat hi ma phi, namar